Na Rympei U ka channel namta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Wemily jong United Democratic Party UDP u Bah Lahkmen rumboi ulong baka election MDC ha Jaintia Hills Autonomous District Council JHDC ka pher banaki waipat namar baki Bri U ki jit habas ngau badai u bakha ukur ne u bahaye habakren halor ka election MDC u Bah Lahkmen ulong baki constituency MDC ha Jaintia Hills ki dona ka jingdon ki nong thep vote bat bon ki berantang 10,000 tam AA bat nakani kadaw ki Bri U ki jit baki dan ka jingsngew bakha basngew badai u bahayeng ni badai parasnam ulong baka UDP kalapan krek bah kumbalong ki we ki party ro namar haka election baroh ki sengsan perthei ki dan laka jong kom terekam jongki u Bah Lahkmen ulong ha Jaintia Hills ki dan kumbatang 10,000 tam AA ki nong thep vote hamman ki constituency namar kata ki nong thep vote ki dan ka jingsngew jan sngew banjit yo badai bakha jonga ubahayeng jonga ukur ujat jonga baru parasnam parathau bat kani kalong kabae banya thurupa manuban job haka election ulong bakadaw ka jingrit ka constituency ka ban yatho lupa bat ulakan tu ki kyrteng ka UDP ban tresitam ban poi syakathong jong ka jingjak